Kane ka dei ka jingïakynduh ba lyngkot ïa ki katto katne ki longkmie ki bym don Aadhaar bad ka jingpynpaw jong ki ka long ba kim lah leh ei ei bad kam pher lada ki duh noh ïa ka bhah sorkar tang bym don ïa uta u Aadhaar. Kane kam dei ban ktah ïa ka jingsngew jongno jongno lada don Aadhaar ne ym don, hynrei ka dei tang ka jingkwah ban pynpaw ïa ka hok lajong. Bad ym dei hi ruh ban tieng ban pynpaw ïa ka hok lajong wat la dei ha ki social media. U phei la khut ïa nga ban phi kwah ban pynpaw kyrpang ïa kata ka hok lajong. Te ka pha ba phi pynpaw ïa hok lajong, phi dei re ban shapti ban pynpaw ïa hok lajong, hynrei phi dei ban shapti ïa ki bru ki men pynduh noh ïa hok lajong. Namar hanoi ka ri synshar paidbah chi mut teng teng ki en ka hok ba ki lah ban duh noh. Te ïa kata phi dei ban shapti, phi dei re ban shapti ban pynpaw ïa hok lajong. To ka bynta kaba nyngkong ba phi ka ai rat da 100 sngi. Ka ai rat ino ino ki jong ïarap sorkar namta ki men pat shon Aadhaar. Lem hana ba phi dei ban ai ka daw ha block CEO, CEO sa shon re to Aadhaar. Te CEO phi ka daw ïa tharai phi ai ha sorkar ba phi en re to Aadhaar. Ka dei kata ïa i kloi jong phi. Te shong la phi te ki en daw en aïu re. Shong la ki tersam le. Te ïa mnoi te lada phi ai rat te ïa jong ïa te 100 sngi phi da ai rat te u khawa. Jil ere habu. Ma nga tirkai nan ïa me. Jila tat khai nga me. I chen chok kran aïu re. Pa ïa re ta sorkar. Ka si ki im tynmen. Ki im tynmen de la am noi te. Phi wa mnoi la ki da leh ïa re uta wa ki sa chap kan ïa. Te ma te nga bot de ïa din jat ïa nga me kwa bu ïa me kwa. La bu tang ki chok kran re. Chwa ki ïa im dingun. Te phi wa long ka ju phi khon wa ki. Ki chap re. Da khuir te 100 sngi wa. Ki chap re. Namar nga da kiri ne men khuid 100 sngi wa. Ïa long de ka ju nan ki men. Chok khuid re 100 sngi. Te ki en daw aïu re chwa ki sam le re. Te buli ïa sa da. Phi sa habu ki la ong ki le re. Phi ong nun ong ki pynjubor re te. Pynban phi nang i kloi nang i kloi te. Te ka eh kloi. Ka wan lo jong shapti. Te sa shapti re habu phi ong ka snu re. Ko dei man la ka por ki pa kloi ki pa kloi. Te anau kin sa di en daw aïu te khuid ta sorkar. Te shong la ki tersam le ïa re ni. Ki kan re ong u ba ne u snu. Ki kan re ni ta baroh. La ki tersam le ïa re. Phi tersam le re. Tersam le re. Dan ki la. Ñiew aïu re ki sen ki le re ki ñiew aïu re. Ka dei. Ka dei. Ta ka daw tharai ka no ka daw pyn-ai ha ta sorkar bu CEO sa le re to Aadhaar pyn. Wa te ni en daw aïu re ai da kan re. Ai da kan am no bu en daw aïu re chwa le re. Ki kloi ong ma ai daw. Tas ai daw sa en daw aïu ar Aadhaar re. Kan Ta sa phi en na daw jong phi hap ai ta sorkar ong CEO sa shon re Aadhaar ne. Phi la en la Aadhaar, a phi pat en. La en. Phi en Aadhaar la. O ta ka biang ta napdeng jong phi ki en ni men en Aadhaar ki men en men pat en re. Phi en shi kyntien ar kyntien shaphang ta Aadhaar. Sa ai daw la am no te, ong de ong nga en re sa. Di ai daw kan am no, nga ai daw kan re. Ta phi kwah re ban phi long phi blah re da duh noh ta jong ïarap ngan. Ong nga blah re. Long ta kata snem phi la ki dang ai lad phi dei, phi dang chok khu nan. Ki dang chok khu chong la, ki chok baroh rat. Ki chong la, wa di teng chok baroh rat wa. Nga blah re. Ai kwah duh. Namar nga habu nga kwah re to Aadhaar. Nga kan re to Aadhaar u shu u bha. Habu nga kan re te nga kwah ïa re tang le. Te ai ba kwah duh ta 100 sngi ïa nga. Wat la nga la khu wa nga to mer wa re. To ta. Namar habu nga. Nga peit kan Aadhaar nga sa jela to met ayo. To wat duh noh. Ki da ai nga leh, ki da ai are sa leh la ayo. Ka wat duh. Long phi la dep khu ïa kata snem. Ïa kata snem phi la dep khu ïa 100 sngi. Ki la dep khu. Phi la dep khu long phi chok baroh rat ïa. Ïa chok baroh rat ïa pisa. Ta ïa sngi phi la dep, phi la pyndep. Ïa sngi ki la pyndep. Hynrei pisa chi chok baroh rat chi chong la. Chi sa blah la ayo, ïa ta baroh chi blah re. Shisien bu phi la pyndep ïa sngi, ïa pisa phi dei ban chok baroh. Ki dei ban pyrkhat ïa la jong. Kanoi, kanoi chi bynta, Ka dei re kano kano jong ong chi jong ïoh jong ïoh lada en Aadhaar ne en Aadhaar re. Re ka dei tad nang bu phi ong bu phi kwah ban pynpaw ïa hok la jong. Te u Prah nga sngew Prah Chiprah. Prah Chiprah. Wa la ji ki khaw we de u Prah Chiprah. Nga ta sngew de nga te nam ong Prah. Prah. Ta tharai ino ino ki symbol hana ka ki symbol jong ki no ki seng saiñ pyrthei bu phi kan. Nga kan re. Phi bna chipang abom. Abom kan. Phi bna, phi kan chipang, phi bna chipang ahtoi. Kan. Pyrthei na thep mynsiem. Namar baroh phi en ahok ban dih thep vote. Phi en ahok ban dih thep vote. Ka ïong bha te, ha ïong sngew nga te nga sngew bu de. Ïu Prah, o chong la. Sa mynta aïu ka te thep vote ïong chi, namar ïa chi, ki kam sorkar baroh ki la duh. Te chem ba ka te thep vote wa tharai ïa chi phat thep rat a. Namar ha bu da kam aïu la duh kam stad Aadhaar. Te thep vote duh kam Aadhaar ai. Au jong, jong ha ïong chi cha. Namar ha bu ki kam sorkar, ki kam aïu baroh ïa chi ki ai rat. Te ha ïong chi cha te. Chi chi dih thep vote rat ne. Sa dih thep vote ngala am na te namar jan Aadhaar ai. Kata ro ka dei ka hok jong phi lada phi kwah rat ban dih thep, bro, kata hok jong phi. Wa, dei re ban pynduh, dei re ban pynduh ïa hok la jong. Phi dei ban pyntreikam ïa hok la jong, phi thep ar ïa phi shu mon. Pat kata ka phang nga pat kwah ban kloi ïa phi bu. No trai phi mai be en, mai be dem amon, jong thep vote. Ta ka BJP. BJP. Sa, sa Prah ro dang en thermie. Ta phi la bna ne phi pat bna re ne chipang ta Prah. Bna. Ta phi tad bna ari bru ne phi da la long phi da kan da la jong ne. Ka dang tad bna. Dang tad bna. Ta phi en mobile, phi en mobile re de. Phi en mobile re, en mobile re to phi pat kan re lehse chipang ta Prah. Te phi da dang tad bna to kata ka shong ha mon ha ka mon jong phi la jong la jong ka hok jong phi ar ïoh phi thap. Ta phi la bna chipang ta Prah. Mai bru nga chok ji re la ha mobile te nga la chok ji de. To phi da en re ta Aadhaar la jong thep vote te phi pynduh re Aadhaar la jong phi thep vote. Au wa da en Aadhaar re wa ïa jong thep vote thep vote. Thep vote. Ta ar ïoh trai phi mai be en mynsiem. Ïa ta te ong kan re ong ar ïoh. Pat de to re hakor. Kan. Parti ïa tharai phi mai bih sngew ha noi ka lyer lane ha noi ha chio ha. Ka parti ïa tharai phi mai bih sngew bu ki bru ïa lap ki mai bih shon mynsiem. Ki bru baroh chut ïa nga chok sngew te ki bun de Prah. Ki bun ïa lap Prah. Ka phi phi kan chipang ta Prah. Kan ring ta sngew de ki bru. Ta tharai phi. Chok ji ware kan ware ong nan no ta bru. Te nga da sngap la sawa ïa la er te la sngap chang di Prah.